Na Rympei U ke channel nabynta paidbah ke Bri U Hynñiewtrep. Unang yalam kaliang persya Dr. Mukul sangma menin kasngi ula Kynnoh baka Sorkar Jylla ke persang ban Pyntroin yaki District Council Hapoh Meghalaya. Yakani Dr. Mukul ula Kynnoh halo ka jing sya set tulap kinong tray ka GHADC menta daki bon benai. Haba keren skilap thai kubor Mukul ulong ka jing bom shimkia ka Sorkar banya keren sya ka Sorkar pedeng na ka benta banya rap pisai ki District Council ka kedau syai baka Sorkar Jylla kamdan ka jingkit kli ban penklan ni banya rap iki District Council Hapoh ka Jylla Meghalaya. Ngapadam juri kani ka jing le menti ka Sorkar Jylla ka bamdan ka jingkit kli ban yarap iki District Council bat ka de ka Sorkar baka kwa ban Pyntroin iki District Council Hapoh ka Jylla ka balong ka persya iki paidbah long Dr. Mukul ula benrap baka de ka kamram jong ka Sorkar Jylla ban ya keren baka Sorkar pedeng ban penpoi ki jing yarap na markat kum ki kendon ka riti sensyar jong kari India ki District Council ki bahap Hapoh ka kernit ban riu ki dan hok ban yo jing yarap lakad de na ka Sorkar pedeng ni naki Sorkar Jylla. Ka Sorkar pedeng ka yarap pisa yaki Panchayati Raj Reha Meghalaya ka Panchayati Raj kamdan namar don ki District Council namar kata ki District Council ki don ka hok ban yo jing yarap bat ka ni ka syong haka jing start jong ka Sorkar Jylla ban pensngau sya ka Sorkar pedeng ulong.